Mày y cái này cái tụi pia. Pai bông pek. Tong mama manu ba ai. Ai maya me yang birthday Christmas. Hatu sini aku bener. Mày thọ mà mẹ bị maya. Sao? Ban teriak maya mẹ là mày. Maya li cukup angel sah. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Usab Divisional Officer Kapatar Khma Civil Sub Division hakakat nyotre uyayong araja apun rio ulakhat hajer yakinoyalam ke hima soyong bay usamla Norishore Timung ubasa hakasnong amreng kabaha hajirang constituency ubalasha tangon basha thambor hakinong tre ketanat forest ke jala Assam hakalai phutrik unaitung araja apsan kani ke jingkhat hajer ke deiling ba ke jing pathan jong National Human Rights Commission hadian bakasnat hima nongwa mautamur soyong lingdo ship kalau ujo sa National Human Rights Commission hakbay day bagani gijingja kumpan chupukan mawang ni ba Norishore Timung nakasnong garo banga amreng kabadan hakaput barkajala Assam kabadang ha bapo jirang constituency bat ubadeiru noi kai school ula shakem hagi bor pulit pahara khlaw gatana forest jong sarkar Assam hagalai phutre unaitung araja absan nakasnong umshalani hakbagi la patrong bat sho dusman hado bola mansaujur bararu ya u shalokra uchaman joge hima soyong uba rusting well thaba bat ulingdo soyong uba PL thaba hakje kena bigala pathai ke bor ulo ong bigidon ki sakhi sabut ki babiang nadu kidur ki bat ki slip dawai bala IT shaki bor sanchar district shushu kila ongru kum ke hima ka shimkhya yegni ka kam ban ujo shakte ka commission gede namar ba hima kam kwa ka Assam kan chu thombor kat bamon yeki chaka ki buta batru yeki nok songsnong ki basong basa khaput Tolor katang asung komen kumdong sinsyar da kabasung kiang yuan lang hangne namata kata ka jingjia kabasung si kaba kum baletu la penisha syakmat bagadon ka jingsha le ben ka jingsha ta jo gibri ki jongi nak hima ka jongi yuan hangne bini kendu USD civil jong ka pathar khma hadin dingla ai katu ka petition syak National Human Rights Commission kaba i penpau ke jing sungkhia kalong nakaliang jog hima bantip i ki kun ki hajar kin sha le ben lane kin sha yu roj ha kita ki bar ong ki bri ki banabar kham tap me ya ka Assam forest tengi penpau ke jing sungkhia ngi wan lang hang ne kum kinong sinsha jog ka hima hi barok ko wei i wan lang ki menteri ki lingdora ki bide ki kli do sinsha jong ka bani shem ne ka ne nambar gi don ke jing sungkhia bat ka jing ta ia ka hima ka jongi lara ki ta ki baong no tu brik besong ha ki border area kinsha le ben ha ki weipat tengi panpau ka sungu ro abang ya keren bad USDO civil pathar khma subdivision ular ban chim khia ye kane bangai ba kata ka kam kan long ro kaban yo ya ka jing shisha ba ke ka bakila le kamot gi nakaliang jog hima i panpau bangi don ka jing kit kri lang ye kata ka banta kata kalong ka benta ka ba nila karpat kumta bakin penyo ya ka hok jong kini ki briu ki jongi bat haka jinge keren mene ulak ular ban sim khia ye kani ka kam bat ulak ular ro benyalek cha spot haka phukra tarik ni sai penbej long ban ajik tep yingi ya kata ru ngi selek dang sata bat ke baro ngi ngai ki kmilenti ya ka jing bisar ka bohok bat ka jing shisha baro ka bodon hangta mangi sutu bun sen abagi ya kabaya dei baki kamai sutu ko dogon ko kadon ko wei pagwei ka an na pata kanu kuno ka kam case nakata kada ngi sutu ba kadon ka an nakmenta kiduk kisuk kadon ka an nakmenta kitu ki rangli ki juki baka National Human Rights kadon la ka jong ka an nakmenta jong kitu ki brio nakmenta baro ki brio nakata kada ngi sutu baka ni kam kadai hi bangin ya sejrong nam taban yo ke jing bisar ka bohok kadi tang kata kable sibun ya kapor ka jing jangpi ka jing wan jangi sene kum ka hima soyong berowai ma wan ha ka dor jok sati jong hima soyong bat ka don ya ka snat hima no matemur ka basrisha nadu lokra korchok hadu rani dit kita kide kiba ka hima soyong ka pai adu muta banam snu plaro ka wi di banta ka long ba kahima sayong kasensyar sadu sa korsuk
sedut sulokra duk sedut radi kum ju ki we ki hima ko hima nong klau ro ka sensar su sebala khawa hima nong spung ro sensar su setai kam ter ka hima meliam ro sensar su sekna para tikini ki jaka ke bangiwan ki hak po ka sensar dak hima sayong tingi dot ileng do jegi sebatai ba ni ka mei ka kong sandu ka bangiwan ta ka long ba ka don ka we ka jingjia ka basnusi ba kata ka long ka jingsa ban ben ba ka jingsa so ben kini ki briu ki jongi ki besong basa hang tai po amreng kanai ka amreng ka hap sepo mekhalea ni ka asam du ta ka kam ba hap sa asam andai kam don ni ki kot slam prisha ba ka hap sepo asam dai ni yang ha kanong rem kum ka hima ba ka hap po mekhalea kini ki briu ki jongi so ka lai po to ni benai benya te kani ka snap jong ahzab san te suai kata dei mangi na kaliang ka hima sayong ngilai bu i complain ha po UCM jaka district council nasu banai kublai ba syam ma syam bor ja i belong CM to kapot isim kiai kan kam mari bu jeng thok mangi ba asam an kroch igini ke jaka narling perkhat hadu mau tamur lo snai ka asam forest snai ri nata syata kerja bat markhat se baka jirang ro atau ka umsuru ro toba pun kala umsu kini berkhai ke isu ki bangi hadin bagi bu jeng thok so CM Mario ataka jeng thok iba syam bor lang ranja ma kum CM to kapot ila bu ko tarik banlet jengo ite ke jaka ka ka lai pu tarik po hadin bala bu tarik bala bu sata banlet jengo ite kai jaka nda poi steng nanti po apangkar ni po apangkar si to kibat ki pulet tengim tip ki ang badai kata curfew ngimtip te mentaru sebel puling ang kai ma ang ngimtip kata pulang the curfew tingile la kala CM jing lek po hidup khar banga bat so asam press ang badai curfew tingiwan fine no hadin meglawan fai tinglawan fai poi tang hani hono po hi yo khobor pade bato asam press ula lek kem wala so ya ki uba nores ha bat kari dalen ba hang tai po amreng ki beri gojegi ki so kira asadu sulokra ki bom ki so tengi ngim dan la so da kemoi pat atau por ngi karpat eksorka te udisi ro da buram la simkia la pelak na iki udisi ngi ai udisi ro la simkia ke dekap tandai ai ka basa kalong ba kini ki beri ki song sir musim these Assam forest they always try to deprive to insult to harass or people like animal they treat this is to totally violate of the article 300A of the human rights the four basic points of human rights is, article 300A is right to shelter right to livelihood right for employment kita berkhot kini ki benta ki ba ka human rights kada tapi kai ke balong kalong ba utai Assam press u khen ye kini ki breu jingi kum ki mara so pe kumta tingim dan lanti da kemoi pat ngitip ka state government hakapo jeng bat di lapang kum chief star kila asan bakirim sya ben bob politics ye kini isu bodar tingis ngutu ma kata di fa si put syam dok kalok pura mereka de history ka ban kong bak hima sayong ka ai ka jeng tho sa national human right po delhi ngi bu complaint si ngi ai khublai ka pang ai kan commission ba mario ka jeng tho kala sim ka kam bala restart kes mata persya Assam press ta ka ka ne ka we ni ka lesson ka ba kong san ba ka hima ka sim senjam te manta ngi bu ka jeng karpa sa yu si osibil ngi la ikran mata ngi ang pet sar phep an sim bar khot ki video we have full evidence so please take it include all of videos photo and all bar khot ngi download ki slip da wire ngi download bar khot te uang ngi priang bar khot submit kum bakalong ngi don ka jeng kermen ka ba ka kam ka sapoi saka ka ba seso ka bamut ba ki te ki breng besang po boda kin kham sngai ban pelong ai ki breng kum kimrat te ka ne ka lesa ka we ni ki jingdia ka ba ka himas ayong ka sim sunjam ngajuang sa balik po se ko sero ka jingile jingi undai kembali arseling kum to kam dai ngi khon ni ka ni hapo supreme court adung ta ka don hapo high court ngi high case kerpang bet tang yo himas ayong menta karon ka case ngi la karpa saya chief justice saya court badan buram do kepala kan subhaban sim kiai kan kam makalong very sensitive ngi create bak high court badan buram kan sai ka jing besar bahok bangin sa job ikan case persa ka asam namar ngim dan lenti tak mai pa la dai kran ki kiwer ki ko kan dispute hendrai kam arise with dispute ka basai ka dari ka kum ka minus ka bah ka electric benai botu ku snam ka knas pa na ku ar kila tho hang to belasan amut ki chief star ba ka dai some difference kemut dat area of difference area difference kemut au sia kam mi kan kuno bala banai kin rem tangi mi skmat ke mas ayang ban kam try
manginam ailat bakal jaka jing isin sir kelai ho ki basang babun kim dai ki khasi kim dai ki khasi ki karbi ki garo kan te ka jaka ka de ka jong hima sayang kai mata ka daw ngam maju kan mau kini ki benta kalong ba u khasi jing thnyan tak hamat pran ba plus bejar balai kin untre ban song sport berdat tak ka daw ka hima sayang tak ka don ka thong ba dari job ya kan kemut ngin penbor ki beriu jok hima bakin song snong stai ban rap wat ad mentaro ngila pusang ban ai ki pata ba kai ngila pentip udusi bang ngila already ngila ai pata nang bang ngila ban rap ban riang stai ke jaka ban pen i bang ngilong tra lung kum ta ka susah sa kita kilong ki banta ki bang dan batai ba fai ya kan ka petition support ka national human right ni fai ka setri jong ka hima sayong but niat baik da ka kerteng jaka snat hima no wa motamor soyong leng do ship but kum bajulong kom hi ai address la ban ong no la phai no kerteng jong ras teng wal thaba ai address kata ka de ka jiksa ko sai hadu menta ka don kata ka address kesulong tang ka address menta pala phai hi de da ka jing tip lang jok hima sayong bat ka snat hima ha kublai sibun kata ra jikli was snat nomor balai da ka baburom hakatu ka bajia marajia kam tu berkhot da ka brom ndai bo ngakran da ka moi pat la raja ka jing jia po bodan dai ja bat MLA ja bat NBC ja lot berkhot disi bepli le la ja kana lam ten poi se tengi ka himang yen rang ba ngim sal ya ban mi sakmat ban wa kilat ki ba kham kra kata kalong ban ni penbor ngi bingin ya chapo ka national human right ha menta ka wan no ka jing hukum ka jing batha na po Delhi National Human Rights Commission ya UDC bo un pendap ikane kis hapo sibnai sautaya within 4 weeks time has been given to them to complete this case. We have full evidence enough to show that this Assam forest has assaulted our people. They beaten like an animal. They threaten them. They harass them. Even they are trying to deprive us also. Kata ngidan full evidence ke baki, ngidan ke video, ngidan ke dor, ngidan ke slip dawai bar khoi ki bala thia astal bar khoi. Ngidan. Khublai sibun kasenjam ka bagi shim nak himal sekane ka deka nuksa. Kumbajia po blok 1. Hamu pro sa diap sangot thok city home minister meaning nothing ndan jemot kani kan uksai ki briwi tak ti tang phisho ngi kawang sapo kan national human right yap ka sangot pin chus ngap ikane ka de ka jing sekum ka nuksa baki we ki hima ki doloi da ko burom ne sekum ka blok 2 ba sa kem la sa le khoi tu khoi ndan bo fai ka de sapo national human right te kani ka de ka jing khang ka bo pli ka de ka juk rusai mata stang sudah kami la biang layat mundan problem ram rangi kamlet dalhingi ni kawak nang kamel ada tegane ka de kunuksa kan bagi di ban shimik senjam ban pan i bangi long try ka jaga tagadaw nginam ala sin sir ka jaga jok hima sayong bakan le sa Assam bat ki hima marjan ngim don konflik mo ngala juang CMM para hima kasi yung juday ban konflik siparate ngi adjust kan ki hima marwet hima jirang ya ban adjust target ni kelong bo Assam fresh dai ban krot sin sir ka jaga jok hima sayong that's what's on it.